paningkong ngasmo tenat sibun ya kani kasni ba boleh ulah penla yangi bande ya kani kam kapan yarap lem ya kibre badan jing duna ki department kuma pijutip kibre badan jing duna ki department kidai kita kibre ki bakam plat tam hapo ka imlang salang ka jongi bat kidai ru kibre ki bakam tan kam ya ka jing yarap ka jongi mo nang ba kila banyak imrengkat kumba kuwe padege imlang hakane ka imlang salang de kumba pi kane ka ambulance menta kasngi ya ka banga ngala IT sia ka Khasi Disabilities Association ka president rangba uba starwen kharjana kadai ka ambulance ya ka ba ngala treshitam ban penio kenang na menta kaseng namar kadai kaseng ka banga juit ka banga jiarap nakapor sia kapor ka banga rung sia ka banyarap kum udukhat ngayu i ya bun ba ki jing duna namar kimdan kanu ka jingyo na kino ki department lane na kino ki bre bapa banyarap mon subhaya ka ban peniat ki kam jong ka office iba starwen hi marway ilale rangba ya kan kam dakaba isai ya katulok la jong lane ya kita ki jing kamai jong lade ban pentelun ya kan ka kam hapo kajelahi borok kawai Tikumba PUI kibri badan jing duna di department baru sikata kidon hapadeng kajing janjar gobun ba kiliang namar hakini kipor baladap kila JUI ba Khasi Disabilities Association kaya ini sakmat bandawa ya kajing hakam hajam kata ka 100% reservation katkum kajing don jangka hapo ka right to person with disabilities act 2016 te nga ai kajing sungu ya Chief Minister Conrad Sangma ya kaba ulah simkiab ha bat ulah penlong ru ya kata ka policy jongka thungkam thungjam na menta ki bre badan jong khamat hapo kaneka an ya ka bada 2000 bat kumju ru kaneka ambulance ka ba PUI menta ka sngi nga aingu ya i nga songu ya i namar ba ilas ngap ya ka jing ka fat ka jonga banyarap lem ya ka seng Khasi Disabilities Association bar ila penyo ru ya kaneka li lamba ka scheme ka jong u ka Chief Minister Special Development Fund jong usnam ahadar ndai hadakat ndai bat arpau de kane ka jing yo jong ka seng ni ka ambulance kanlong ka jing rap ka bakraw sikata sikat de namar ba ki bre badan jing na ka met ki juyo pang kloi lene ki jukam kha ya ka jing pang tementa kum ka seng uba starwen ujupan paw yang ki jing balada tukwa ban phone ambulance lene ban wai ambulance injudan pisah po kaseng bat ki bre badan jing ka met pi jutip hi baki wan bek barabor na kilong yeng long sem ki baduk ya ka baki kmi pa kimla ban kershan than lane ban ai tan kata ka jingerap iki bakinla ban peniat ya laki kam joki man lakasi te manta lamba kan ka ambulance pade kimdan kam shu ban wai lane ban khot ya ki ambulance ki bade jong ki we ki group lane jong ki we ki hospitals kilala pandan kam no dakani bat ngait scam ba ubriyo badan jing khamat na ki briyo badan khamat kinyo ka jing mantoy na kani ka scheme ka bapanyo na ka special scheme ka ba ai do Chief Minister ngadai Michael Thongni ayarap ru ya kani ka seng kubu General Secretary but day tang hapo ka East Khasi District ndai ngapet ru ya ka West Khasi District kumju ya ka state hibra ko rengkat president tengi arngut hi ngi kersane kani ka seng da ka bangi ya sei kapisa jong lade kat bangi kamai mo ban peniat pentulun ban penbahaya ka jingdan kam jong ki bre badan jingdun haki dekot met apo kene ka jalan megalia ma kung presiden jong ki bre ki bre jingdun haki dekot met na kabaning kong nga ai kulay iba Michael Thongni iba day General Secretary jong ka Khasi Disabilities Association iba la penyo ya kane ka ambulan hangi ki bre jingdun haki dekot met deng ba ka jing tre sitom jong i nakaliang jong iru juarap sibun ya kaseng ha ka biadai bat dibri kibiran jiduna kan met ban kershan naka ka ba ka jingmi jong i ka por te kumju ru nga ai khuble i namar ba ila penyo ya kane ka ambulan nak benta kibri kibiran jiduna kan met bakan persuk ya kali kawan ha ka ba inlet ban sumar kino ki hospital te ling ba kane kan long ka jing mentoy yangi baro kibri kibiran jiduna kan ako kani ka jela
te dailing ba jong i ba kibri kibran juduna de khotmet hapo west kasil district ru kiyo sibun kijing mentoy ha kabidai ba kijing bahakam ha bidai bat ki baibam te lingba jong i kamut ilala ru ban penia ya ka west kasil ban seng ya ka office jong kibri kibran juduna de khotmet da ka ba sei na pala jong ban pentelun ya kam hapo west kasil bat kum juru hapo kejelahir berok kawai tena kaliang jonga ngakit bok ya ba Michael ba enang la susu ban trei i hakibidei bat kani kam ka bai sakri na kamenta ka imlang salang na kamenta jongi kibri kibedan jiduna kanat ngit kam baka kamati jong i ke bai la trei na kamenta jongi ngin pertoi i bat ai baka ne ka jing trei sitom jong pi baka pertai kan yo i ba ngidon kam sisa ya pi na kapor sa kapor ba pindan hakti hakjat na kamenta jongi ba pin ai buit ba pin yarap yangi kanang bangiru ngin singan ha ka bai dei bat kino kijing kime ya kendu hakibidei bat terkar hakibidei bat imlang salang kumta ngis kam ba kijing itri lang jongi kan long ka ba job hakiliang baro